Nyngkong eh nga pan map na phi namar ka jingbymlah ha kine ki ar taïew kiba la leit noh na ka daw jong ka jingshitom jong ka dkhot met ha ka jingim jong nga. At the very onset, I would like to apologize to all our viewers for I have not been able to give you any message as such in the last 2 weeks because I was not keeping well. Bad U Trai mynta u la pynkhiah ïa nga. Hallelujah. But the Lord now has healed me. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïa phai mynta sha ka ktien ka jong U Blei. We are now going to look into the Word of God. Ngin ïa peit sha kane ka subject jong ka jingtieng khun lane ka adoption. We are going to look into a new subject, which is the adoption by God. Ngin ïa peit khyndiat kumno ba U Blei u la tieng khun ïa nga bad ïa phi hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim bad ba ka dei ïa ngi ban sngewthuh ïa kane ka kyntien jong ka jingtieng khun. First, we are going to look at how this adoption by God came about into our being once we accepted Jesus Christ as our Lord and Master. Kum ka nuksa ha ka jingpynthymmai lane ka regeneration, ka jingim lane ka new life jong u briew ka sdang ha ka soul. Just as an example, you know, new life or rebirth and regeneration comes with a new experience of a person within himself. Haba la kha pat ïa ngi na u symbai u bymsep jong ka ktien ka jong U Blei, ong u Petros. When we are born again of the seed of the word of God, says the book of Peter. Kaba ar ha ka jingpynman hok lane ka justification, la map ïa ngi. And in the other instance, it's justification by way of us accepting the truth of the word of God. Ban pynksan ka mut ïa ka ban pynlong ïa nga bad ïa phi kiba hok lane ban pynïeng kiba hok. To justify means to make us righteous before the presence of the Lord. Ngi shem ha ka sanctification lane ka jingpynkyntang, u nongpop u ka la long khun Blei ba la set apart lane ba la buh kyrpang da ka snam jong U Jisu. In the justification, we find that a sinner, no matter how sinful he has become, yet when he has been renewed and cleansed by the blood of Jesus Christ, he becomes a new creation in God. Ki nongpop ki ïoh pdiang ïa kane kaba ki khot ka instant sanctification, ka jingpynkyntang kaba ka shi khyllipmat da ka bor ka snam Kalbari, ka jingpynkhuid ïa ki pop na ka jinglong ba pop sha ka jinglong riewkhuid. A sinner, he or she experiences immediate or instant justification once he or she accepts the justification by the cleansing of the blood of the Lamb, which is Jesus Christ himself. Ha ka por ba ïalap ïa ka gospel, When they preach the gospel, haba phi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, when you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wanrah ïa kane ka jingpynkyntang kaba ha ka shi khyllipmat. The Holy Spirit of God comes and gives you that justification right at the very instant itself. Ka bor ka snam jong U Jisu, ka bor ka snam jong U Jisu ka pynkhuid noh ïa ka jingbymhok baroh. The power of the blood of Jesus Christ cleanses you from all unrighteousness, says the word of God. Bad ngi ïoh ïa kane kaba ki khot ka instant sanctification, ka jingpynkyntang kaba ha ka shi khyllipmat. Hallelujah. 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 Thereby we get justification at the very instant we accept this very important truth. Ïa ka jinglong jong u briew ym lah ban pynkylla. Yes, the very nature of man, one cannot really change. Dei tang da kane ka instant sanctification, ka jingpynkyntang kaba ka shi khyllipmat ba lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong nga bad jong phi. Yes, it is this miraculous nature of justification at the very instant that can really change us from the inside out. Ngin ïa phai mynta ha kane ka subject, ha ka adoption pat la pdiang ïa u briew sha ka longïing U Blei. In this very important part, in this very important segment, we are going to talk about how a person is brought into the adoption by God. Bad u ïoh lut ïa ki hok baroh jong ka jinglong khun. And how he becomes entitled to all the righteousness that God has set apart for his children. Ka jingsngewthuh ki Hebrew ha ka jingïadei bad kane ka adoption. You know, according to the Hebrews, the way they understand this adoption, ka long syriem bad ka jingbatai jong ka ktien English kaba kdew ïa ka jingkylla jong ki longïing. It is very similar to the English equivalent of how family changes. Kum ka nuksa ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 2. Just as an example, in in the book of Exodus in chapter 2, Lada phi peit katu ka dkhot kaba 10. If you look at verses 10 Ngi peit ïa u Moses la ri ei, la kam ei da ka khun u Pharaoh. You will find that Moses was adopted by the princess of Egypt of the time. Ban long uta u ban ïoh pateng ïa ka khet syiem ha ri Egypt. So that he becomes the rightful heir to the throne of the Egyptian king. Ka la kam khun ïa une u khynnah bad kumta une u la long u khun jong ka. She has adopted this child from the time he was a little infant so that he becomes her son ultimately. Kaba ar ngi peit ïa u Abraham kitab Genesis 15 ka lynnong. Yes, we find likewise in Genesis chapter 15 of Abraham. Ha ka jingïakren bad jingïatai jong u bad U Blei, ka i kumba u Abraham u kham noh ban adopt ïa u Eliezer u shakri jong u. You know, it becomes very clear to us as we read that chapter that, you know, Abraham himself was more inclined to adopt Eliezer as his own son. Ba un long u nongïoh pateng. So that Eliezer becomes his heir. Kaba lai ha ka kitab Genesis 16 ka lynnong. And yet again in the very book of Genesis 16 chapter, Ngi shem u Abraham bad ka Sarah ki la tieng khun ïa u Ishmael ban ïoh pateng. We find that Abraham and Sarah have adopted Ishmael so that he becomes their rightful heir. Haduh ba U Blei hi un da khang noh shisyndon. So that God had to intervene on their behalf. Ha ka kitab Genesis 48 ka lynnong. In books of Genesis 48 chapter, Ngi shem u Jacob u la tieng khun ïa ki arngut ki khun u Joseph. We find that Jacob had adopted two children of Joseph, U Ephraim bad u Manasseh. Ephraim and Manasseh, Ba kin long ki khun jong u. So that they become his children, his sons. U la buh ïa ki kum ki khun ha ka jaitbynriew Israel. And he has put them as his own children amongst the people of the Lord. Ngi peit ïa ka Esther. In the book of Esther, La tieng khun ïa ka da u Mordekai. We find that Esther was adopted by Mordecai. Bad u la shim ïa ka jingbahkhlieh na ka bynta jong ka. And he took upon him this responsibility upon himself. Ngi peit ka bynta kaba ar. In the second part of this, Ka jingmut jong ka jingtieng khun. The very meaning of adoption. Katkum ka Greek ka mut the placing of a son lane ka jingshim lane ka jingbuh kum u khun. You know, according to the Greek, adoption means to place the son or the one who's been adopted as his or her son or daughter. Kane ka jingkam khun ei lane ka adoption, kane ka jingtrei U Blei ha kaba u buh ïa uba la ksan kum u khun. This adoption process is something that is very unique because God himself claims these very people as his own children. Kum u khun uba la rangbah ba un ïoh ban leh kmen ïa ki hok ne ki kabu baroh khoit. Just like a matured individual, you know, is entitled to inherit all that belongs to the father, likewise, the adopted children of God is entitled to all the rights and privileges of a child. Ngi shem u Moses la tieng khun ïa u da ka khun u syiem u Pharaoh ha ryngkat ki hok bad ki kabu baroh. You find Moses being adopted by the princess of Egypt, being entitled of all the rights and privileges as befitting a prince. Sngewtynnat pat ban tip ïa u Moses ba ka shithi sha ki nong Hebru 11 ka lynnong. And yet we find, you know, Moses in the book of Hebrews, chapter 11, Ka dkhot kaba 24. In verses 24, La ong haba u la rangbah um treh ban khot ïa u u khun ka khun u Pharaoh. When he became grown up and he became matured, he refuses to acknowledge himself as a son of Egypt, of Pharaoh. Hallelujah. Namar ki kmie ki kpa ki la pynkyntang, ki la pynkyrpang ïa u da ka jingngeit ha U Blei. Because his parents have sanctified him before the presence of God as the Son of God himself. Bad dei ka ummat jong i mei i pa kaba pynlong ïa nga bad ïa phi kumne kumba ngi long. And yes, it is also true of us that it is the tears of our parents that has made us of who we have become now. Ngin ïa peit na ka Baibl ha ka shithi ki nong Galatia ka lynnong kaba 4. If you look at Galatians chapter 4, Ngin ïa pule katu shuh shuh, ngin peit aïu ka Testament bathymmai ka ong. We will look into what the New Testament has to say. Ngi peit hangne u Paul u ong, khnang ba un ïoh siewspah noh ïa kita kiba hapoh ka hukum ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingtieng khun. This is what Paul says in the book of Galatians chapter 4, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. Te haba phi long ki khun U Blei, u la phah ïa U Mynsiem u Khun jong u ha ki dohnud jong ngi, u da kang Abba ko Pa. Thereby, and because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of his Son unto your hearts, crying, Abba, Father. Ba kumta phim long shuh u mraw hynrei u khun keiñ, te lada u khun u nongïoh pateng ruh da U Blei. Amen. Amen. Wherefore thou art no more a servant, but a son, and if a son, then an heir of God through Christ. Ngi shem ha ka shithi ki nong Rom 8 ka lynnong. We find in the book of Romans chapter 8, 15 bad 16. 15 and 16 chapter. Hangne u Paul u ong hynrei phi la pdiang ïa U Mynsiem ka jingtyngkhun. Yes, Paul says here, you have received the spirit of adoption. Ba ngin da ïam Abba ko Pa. To the point that we cry out, Abba, Father. Ta U Mynsiem u ïa phla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Praise the Lord. Amen. Praise to God, because the Bible says that, you know, our spirit and the Spirit of God comes in agreement that we become children of God. Ngi ïam ngi ud Abba ko Pa. We cry and wail out, Abba, Father. Ngi lah ban ong ïa U Blei ko Pa. We have, Ha ka khyllipmat ba u nongpop u kylla kaba mut u pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. At the moment a sinner comes to Christ, he is entitled to call God his own Father. U la khot ïa U Blei ko Pa jong nga. He is entitled to call God the Father. Ka mynsiem jong u bad u Mynsiem jong U Blei ki ïa phla shai ba ki long ki khun jong U Blei. The Spirit, hallelujah. The Spirit of man and the Spirit of God themselves confesses that they have become the children of God. Hallelujah. Ki ïa phla baroh ar, u Mynsiem jong U Blei bad ka mynsiem u nongpop, ki ong ngi long ki khun U Blei. The Spirit of God and the spirit of the sinners both confesses that they are the children of God. Ngi don ka hok 100% ban ong ïa u Kpa ko Pa jong ngi uba ha bneng. We have the right as children of God to call God Father. Abba ko Pa, ïarap ïa nga, isynei ïa nga. Father God, have mercy on me. Pyllait noh ïa kine ki jingeh na nga. Please relieve me from all these troubles. O ngi ïam ha khmat jong U Blei. Oh, how we cry before the Lord. O ngi sngew ïa U Blei kum u Kpa la jong. We feel that God is our own Father. Ngi sngew kum u Kpa la jong. We feel He is our own very own Father. Ngi long laitluid ïa la u jong u Kpa. We feel free before our own Father. Mynshuwa ngi sheptieng ïa U Blei. Earlier we were afraid of God. Namar ba ngi long ki nongpop. Because we were sinners. Ngim don kata ka assurance of salvation, ka jingsngewskhem jingpynim. We were never assured of our salvation earlier. Hangne u Paul ha dkhot kaba 17 u ong, u ban shuh shuh, haba ngi long ki khun, ngi long noh ki nongïoh pateng. And God, you know, and Paul re-emphasizes in chapter 17 that if we are children of God, we become his sons and his daughters. Ka jingkylli ka mih hangne, mynno ka jia kata ka jingtyngkhun ïa u briew? The question that arises is, when was this moment created? Mynno kane ka adoption ka jia ïa u briew? When was this adoption came into existence? Ka jubab ka long ka jia shuwa ha ka jingpynlong jong ka pyrthei. This answer is that it was before the creation of the world itself. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. The book of Ephesians chapter 1 verses 4 to 5. Peit hangne u Paul u ong kumno. What Paul says here. Ngi peit mynno ka jia, kum ong mynne, mynno ka jia ka adoption. Hangne la ong katkum u la jied ïa ngi ha u mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei. The book of Ephesians tells us that God created us and made us his children even before the beginning of time. Ha ka dkhot kaba 5 la predestinate ïa ngi, la rai lypa, la thung lypa ïa ngi sha ka jingtyngkhun. In verses 5 it says that we have been predestined to become the children of God. Oh, la adopt ïa nga bad ïa phi, la jied lypa. We were predestined by God. Ha ka dkhot kaba 4 u Paul u ong ba ngi long kiba khuid bad kiba khlem jingkynnoh pop ha khmat jong u. So that we become adopted children without any sins and without any fault. U Blei u ong ïa u Jeremiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5. God says in Jeremiah chapter 4, Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la ithuh ïa me, ko Jeremiah. Before I created you in your mother's womb, I already known you. Bad haba mem pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me. Before you were even born out of the womb of your mother, I have already sanctified you. Oh, nga la thung ïa me, nga la rai ïa me, nga la hukum ïa me ba men long u nongïathuhlypa sha ki jaitbynriew. I have already predestined that you will be my preacher, my prophet before my people. Ha ka foreknowledge lane ka jingtip lypa U Blei, u la jied ïa ngi arngut, ïa ngi arngut ban long ki khun ki jong U Blei. In the knowledge of God and in his preordained knowledge, he knows that me and him were created for his glory. Hallelujah. U Blei u long omniscient God, uba tip lut ïa kiei kiei baroh. God is our omniscient God. He knows everything. Ngi peit ka bynta kaba lai, ka regeneration bad ka adoption, ka jingpynlong thymmai bad ka jingtiengkhun. If you look at the other aspect, the third aspect of regeneration and adoption, Ngi peit ha ka jingpynlong thymmai ïa uta uba ngeit la kha pat, la kha ïa u kum u khyllung sha ka longïing U Blei. We are going to look at how this new birth, new regeneration or adoption is being validated because we become children of God. We are born again of God. La kha ïa u sha ka longïing U Blei, ka longïing jong ka jingngeit. We are born into the family of God, which is the family of faith. Peit kine ki dkhot Baibl, Ïoannis lynnong banyngkong. Let's look at these verses in the Bible, John chapter 1, 12 bad 13. In verses 12 and 13. Ka lynnong kaba lai. In chapter 3. Kane ka dei kata kaba ki khot ka impartation, ka jingai bynta ne pyntip jong ka jinglong bathymmai bad ka jinglong khun. This is the assurance of the impartation of how we become children or the children of God through the process of adoption. Ngi peit ha ka jingtiengkhun, uba ngeit la kha pat ïa u ha ka rta kaba ka jinglong rangbah. In this adoption process, it is very strange, one can say that, you know, even an elderly person can become born again. Bad ha ka maturity lane ka jinglong rangbah la shim ïa u kum u khun. And in the process of maturing, he is being accepted as a son. U Paul u pynshai ha ka shithi sha ki nong Galatia 4 ka lynnong. And Paul himself clarified on this in chapter 4 of Galatians. U ong ba uta u nongïoh pateng katba u dang khynnah um ïapher ei ei na u mraw, la u long u trai kiei kiei baroh, hynrei u long hapoh ki nongsumar ki sordar tad ynda kata ka ïa kaba la buh da u kpa. He says here, "Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all, but is under tutors and governors until the time appointed of the father." Kane ka long kaba la buh beit kum u khun. This is the right way of putting things in sequence as the heir of these rights. Ngi shem ha ka jingpynthymmai u briew u ïoh ïa kane ka new life, ka jingim kaba thymmai. In this renewal process, we find that a person gets this kind of an experience. Ngi peit ha kane ka jingpynksan lane ka justification, u briew u ïoh ïa ka new standing, ka jingïeng kaba thymmai, ka jinglong ba thymmai. In this new justification, we find that a person gets a new standing, a renewed, you know, entity before the presence of God. Bad ha kane ka adoption u briew u ïoh ïa ka position kaba thymmai, the placing of a son, ba la buh ïa u kum u khun. And he gets a new position in life because he is now being placed as a very son of the Father. U Paul u ong sha ki nong Rom 8 ka lynnong ka dkhot kaba 15. And Paul himself in Romans chapter 8:15, Ba ngi la pdiang ïa u mynsiem ka jingtiengkhun. Because we have accepted the spirit of adoption. Mynta ngi la pdiang ïa u mynsiem jong ka jingtiengkhun. We have now accepted the spirit of adoption. Da uba ngi ïam kyrpad Abba ko Pa. By which we pray and we plead, Abba Father. Hallelujah. Ngi ïam man ka step man ka sngi Abba ko Pa. We cry before the Lord every day. We say, "Abba Father." Ko Pa isynei ïa nga. We say, "God, help us. Ko Pa kyrkhu ïa nga. God, bless us. Ko Pa nga don ha kane ka jingeh ka jingim jong nga. Father, I am in this kind of Ko Pa ïarap ïa nga." Help me, Father. Bad u Kpa jong ngi uba ha bneng u jubab ïa ka jingduwai jong ngi. And God is pleased to answer our prayers from heaven. Kaba saw khyndiat eh ngin peit ïa ka dustur jong ki Roman. We are now going to look at the fourth point, which is the customs of the Romans. Lane ka riti jong ki nong Rom. That is the traditions of the Romans. U Bancroft ha ka Christian theology. Bancroft in his Christian theology. U ïathuh katto katne ki riti jong ki nong Rom. He talks about the norms and the practices of the Romans. Ha ka jingïadei bad kane ka adoption ne ka jingtiengkhun, u ong. When it comes to the process of adoption, he says, Ki Romans ki don ïa kane ka dustur ha ka por kaba, ki don ïa kane ka dustur ba ha ka por kaba biang eh. The Romans have this kind of tradition that in the right time, ki thung ïa u kpa lane ïa ka aiñ. They, you know, they places the father bad ïa ka aiñ and the law. u khunlung shynrang ha ka longïing dei ban adopt wat la ka long da ka aiñ ruh. You know, a son in a family is adopted by law. Kata ka mut ban buh ïa u ha ka position katkum ka aiñ. So that the son is placed according to the norm of the law. Bad ai lut ha u ïa kita ki privileges lane ki jingdon ki hok baroh kum u khun. So that the son inherits all the privileges that is entitled of him as a son. Ngi shem kane ka legal ceremony jong ka jingtiengkhun ki Roman kam lah ban wanrah ïa u sha ka longïing lane ka family. This legal process of adoption as followed by the Romans does not bring him to the family as such. Ngi shem ka shu buh ïa une u khyllung jong ka longïing kumba la ithuh. It only places him as the heir of the family just as he is placed there. Ne u khun ba la rangbah ha ki khmat jong ki aiñ ki Roman. And until the time when the son or the child matures into the time when he becomes entitled for all the rights Ko ki baieit ki jong U Blei, kane ka ai ka nuksa kaei ba U Blei u leh ha U Khrist. This is the very example, illustration of how Christ himself does this to every believer. Kaba u leh sha la ki jong ki khun jong u. That he does this to all his children. Kaba kynja mynsiem ka lah duh, kaba kynja mynsiem ka palat liam ban ïa kata ka natural, ban ïa ka riti jong u briew. Yes, the spiritual process of adoption is far more outweighs the, you know, the norms and the tradition of men. Ha kane ka natural kaba long ki briew, u khun ba la tiengkhun um lah ban long kumba ki parents kiba tiengkhun ïa ki khun ban ïoh pateng lane hiar pateng. Yes, in the process of adoption of children here in the world, in the flesh, they will not inherit everything that they have, they can, you know, until they reach the time where they are entitled to do so. U Blei u pynlong ïa ngi ki khun da ka jingpynlong thymmai lane ka regeneration. Hallelujah. But God, hallelujah, renew, you know, makes us children by the process of renewal and regeneration. We become children of God. Da ka snam jong U Jisu. Through the blood of Jesus Christ. Da ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Through the working of the Holy Spirit within us. Kumta ngi ka long ki nongïaïoh bynta na kata ka jinglong ba kynjoh Blei. And we become entitled of the privileges of what is godly. Ha ka shithi ba 2 Petros lynnong ba nyngkong. In the second epistle of Peter. Bad ka dkhot kaba 4. In chapter Ngi kylla long kita ki partakers of the divine nature, ka jingïoh pateng ka jinglong ba kynjoh Blei. Of chapter 4, it says here that we become partakers of that which is godly and the inheritance of the godly. Ki briew kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, kiba la pdiang ïa i jingkha pat. People who have accepted Jesus Christ and accepted this rebirth, reborn experiences. Ïa kane ka jinglong ba kynjoh Blei. They inherit the nature of God. Ki ïoh ïa ka jinglong kaba kynjoh Blei. They inherit godly nature. Mynshuwa ngi ïoh ïa ka jinglong ba kynja Adam kaba pop, ka jinglong jong u Adam. Earlier we inherited the nature of Adam, which is rebellious and sinful. Wat la ka pop, ngi im ha ka pop ha kane ka pyrthei. Although we live in this world and it's full of sins, there's all kind of temptation in this world. Hynrei kata ka jinglong ba kynja Blei hapoh jong ngi ka don. Hallelujah. However, this nature which is godly within us is still there. Ka hima ka jong U Blei ka don hapoh jong ngi. The kingdom of God is within us. Ngi long kiba kynja Blei. We are godly by nature. La pynkha ïa ngi, ong u Petros, da u symbai u bymsep. We have been born again of the seed that is incorruptible. U bymsep shuh da ka ktien U Blei. That is no longer corruptible because it is born of the word of God. Kaba san, haba la tyngkhun ïa ngi, ngi ju ïai pyrta kumba ong mynne, Abba ko Pa. And in the fifth process, once we become children of God, we are now, you know, bold enough to call God our Father. Paul a ong sha ki nong Galatia 4 ka lynnong. When God, you know, when Paul wrote to the Galatians in chapter 4, in verses 6, he says, Te haba phi long ki khun, when you now have become children, U Blei u la phah ïa u Mynsiem jong u ha ki dohnud jong ngi. God has sent His Spirit in our hearts. U ong une u Mynsiem u da kang, Abba ko Pa. This Spirit, you know, cries out before God and says, Abba, Father. Abba ko Pa. Oh, Abba, my Father. Ha ka dkhot kaba 7 u ong. In verses 7, it says, Haba ngi la long ki khun. When we have become children of God. Haba ngi la long ki khun. When we have become children of God. Haba ngi la long ki khun. When We become children of God. Ngi long ki nongïoh pateng. We become inheritors and heirs of the righteous. Hallelujah. Ka spah jong ka bneng baroh ngi ïoh ma ngi. We get all that is in store in the glory. Ki kmie ki kpa ki buh ïa ki jingbuh baroh namar ki khun ba kin ïoh pateng. Yes, it is true that parents of this world keep all their wealth to be inherited by their children. Ka ïing, ki jaka, ki tiar ki tar ki buh na ka bynta ki khun. It could be their house, their properties and things of that kind for their own children. Kumjuh ki jingdon ka spah jong ka bneng ngin ïoh pateng ma ngi. Similarly, Hallelujah. Hallelujah. Namar ngi long ki symbai jong u Abraham. If we are the children of God, we inherit all that is there in store for us in heaven. U Paul sha ki nong Rom u ong ba ngi la pdiang ïa u mynsiem jong ka jingtieng khun. Because Paul says in the book of Romans, we have accepted the Spirit of God. Bad ngi ïaïam Abba ko Pa. And thereby we cry before God, we say, "Abba, Father." U mynsiem u sakhi bad ka mynsiem jong ngi. And the Spirit of God witnesses along with our spirit Ba ngi long ki khun U Blei. that we are the children of God. U Mynsiem Bakhuid bad ka mynsiem jong ngi ki ïaphla ba ngi long ki khun U Blei. The Holy Spirit of God and our spirit confesses that we are the children of God. Ha ka Gospel u Markos ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 36. In the Gospel according to Mark chapter 14, verse 6. U Jisu u duwai Abba ko Pa. Jesus Christ prays and says, "Abba, Father." Kane ka dei ka kyntien kaba kyrpang jong ka jingïadei kaba jan eh, Abba. Abba is a very important word because it signifies a very close, intimate relationship that one shares with a father. Ka dei ka ktien Arab. It is of Arabic origin. Ka kyntien jong u Jisu Khrist mynba u dang khynnah. It is a word used by Christ when he was a child. Kane ka kyntien ko Pa ka dei ka kyntien Greek. This, you know, Abba, Father, is Greek. Ka kyntien jong kiba la nang la stad ha kato ka por. It is a language of the educated of the time. Ngi shem u mraw um lah ban khot ïa la u kynrad kum Abba. You know, a slave cannot call his master Abba. Hynrei ma nga bad ma phi. But me and you, kiba la ïoh ïa ka adoption. Who have experienced the adoption. Kiba la ïoh ïa ka adoption. Who have gained adoption. Kiba la ïoh ïa ka jingtieng khun. Who have gained this adoption by God. Kiba la ïoh ïa ka jingtieng khun na u Kpa uba ha bneng. Who have gained this adoption by God the Father. Oh, ngi ud Abba ko Pa. Hallelujah. We dare to go before Father God and say, "Father." Ngi ud Abba ko Pa. We say, "Abba, Father," before God. Ko Pa jong nga. Oh, my Father. Ko Pa jong nga. Oh, my Father, we say. Ko Pa jong nga. Oh, my Father, we say. To pynkut noh ïa kane ka khlam. Oh, please stop this pandemic. Ko Pa jong nga, leh ïa ka kam ba ka jingim jong nga. Do this miracle in my life. Ko Pa, pynkhiah noh ïa i mei. Heal my mother, Lord. Ko Pa, kyrkhu ïa nga. Bless me, O Lord. U Paul u ong sha ki nong Rom 8:14. And Paul himself says in chapter 8 of Romans, Namar kat kiba la ïalam da u Mynsiem U Blei. For whoever is led by the Spirit of God, kita keiñ ki long ki khun U Blei. They become the children of God. Ba la ïalam ïa ki da u Mynsiem U Blei. Because they have been led by the Spirit of God. Kita ki long ki khun U Blei. They are the children of God. Hallelujah. Hallelujah. Ïoannis shithi banyngkong jong u u ong ïa kine ki kyntien. And John in his first epistle says, 3 lynnong ka dkhot kaba 2. In chapter 3, verse 2, Ko hep ba ïeit mynta. My dear beloved, Ko hep ba ïeit mynta. My dear beloved, Ko hep ba ïeit mynta ngi long ki khun U Blei. My dear beloved, we now become the children of God. Kane ka dei ka shithi longïing. This is the letter of a family. Oh, ngi la pdiang. Oh yes, we have received. Oh, la tieng khun ïa nga. Yes, we have become children of God. Oh, la khot khun ïa ngi da U Blei. We have been adopted by God and we have become the children. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah, we praise God. Hallelujah. Hallelujah. La tieng khun ïa nga bad ïa phi. We have become children of God. We have been adopted. Ngi la sngewthuh mynta ïa kane ka subject jong ka adoption. We have now understood the subject of adoption. Ba U Blei naduh mynshuwa ym pat pynlong ka pyrthei, u la rai lypa ïa nga bad ïa phi ban long ki khun jong u. Yes, we praise God because from the very beginning of time, before the creation of the world, God had predestined that we become his children. U Blei un kyrkhu ïa ngi. The Lord bless us. Bad ngin sa poi ïa ka part 2. We are now going to end here, but we are going to continue in the next. Ko Pa, nga ainguh ïa me. Father God, we thank you. Me la long ryngkat bad ngi kane ka part 1. You have been with us through this moment. Me la long ryngkat bad ngi ïa kane ka part 1. You have been with us through this part 1. Bad mynta ngin jump sha ka part 2. Before we jump into the part 2, men long ryngkat ko Kynrad. You bless with us. Men ai ka ktien ka jong me. You give us the word. Ka ktien jong me ka long ba la pynshlei. The word which is sanctified by you. Kyrkhu ïa u paidlang jong me. Bless your people, Lord. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen.